Kajingyo bandrung kertap ki menderi syakani kathan kadai kapalastang nadu kisnam shua bag Meghalaya kan yo pidang laga jong gejela pada dia nusnam kat kandai spa nyopuar balayo pidang laga jong gejela kajingrung kertap jong ki menderi kabeteng patpun sien kawan ra rubun ki jingkulmar hadu bakandon sendan kajingdawa ban pentri kamno dak inner line permit ILP hapok kani gejela ha kajingbom don ka ILP bat ki wei pat ki an ki baklan ki bantela kam ya kajingwan rung kertap ki mender ki bari ki bawan syakani gejela banyo belas ni ki yo takabasuk bandrung na kajingdon jong ki nongsong shnong kani gejela ki bade ki kwan mentoy shimet ki baperkhat tang manyo nong yalade gejela la dai bayaj be yakur kom trikam kanam don ya kajing kajing yakun ya kajingwan rung kertap ki bari ki bangi YouTube kum kita ki INFLUX namar kajela kadon ya ka infiltration branch jong atrat pulit pat laburu bunteli ki infiltration check gate na kabentaban khanglat ya kini ki bari hendrei kum bakapau kini ki infiltration check gate ki long ki balai lan pada paki yo bandrung ki donru ki darbar snong ki ba ai Jaka sa ki bat ban pen scam ye kini ki bar jela ba wat haba kim biang ye ki kot kisla pakin yo long ki trai snong badru ya ka hok ban yo tap vote aka jingjet nong mi khamat ko ma ka election MLA MP ka jing yo rung lai lan ki menderi ka ju pauling ba ki sngi ki bla let nyo ka ba ki hajar ngut ki menderi ki ju sha kem ha ki seng balang ha ka leng ki Jaka na ka daw kim dan ni ki kot kisla ki ba biang ban pen shisha ba ki dei ki nong India Halor kani kamat Shillong Mail un ai kan nuksa ling ba ki jingja ki belaja haki Jaka ki bedon ki Krem ti Dewïong Beaiñ ki bedon nakathan East Giant Hills kabla sakhi ya jingyap ki bari ki bangim tip kumno ki yo bandrung syakani ka jela klem da don kam ban pen kan mau ya ki jingja ki belaja kamashwa jong snem arajar pesan inchu phaidien tang bat ka bajau banai no pra jong snem arajar arpsan banai kala lingkot arjan rio bat kumju huni banai rempang arajar arpun rio hakini ki jingja ki bobon ki biyap ki de ki bari kentopru kidon ki bar jela ka kentop yu Musaid Ali sabu pras nem kerta bana ka jela Asam bat nakaliang ki pulit ki pentep bakini ki bayap ki yap kat baki dangtre haki Krem Dewïong Beaiñ East Giant Hills hakawai na ki jingja ki baja hashwa ka Christmas house nem bladap arngot ki brio ki layap hadien ki jingman saw jor na ki jing petai bom bopun pra mausiang banyo klong Dewïong hakate ka than ka blaja ka arplai trik no pra arjar pesan kitlong khubor ki thu bo wei na ki bayap akate kasngi baja ka jing petai udai wana Bangladesh kat bayu wei pat la ban pinsisai ka snong ka ba 100 la chutip tang ka kerteng kum Ashok tamang ubadai na ka jat ban rio Nepali ये तो कंप्लेन कर देगा ना हम लोग भी वो ब्लास्टिंग का क्या क्या समस्या है कोई हाँ नहीं तो बता रहा habawat jingtip na kitlong kubor layitho bikitrai pardo yong bunsia na kitigi Jaka ki juwanra na ki Bangladeshi bantre na markansok banbe ki ladaja dangshen hau niu banai kata ka santrik urumpang arjar arpnrio haga jingja bathei bom dynamite hakrem Dewïong Beaiñ ha thangsko kalahlam shaga jingyap jong laiphongot ki brio ki bobon ki badei ki brio ki bomde ki trai jela ka bakantobru yaki bom mensaw Andai la shutip iki kum ki nong bala ti Dewïong lingba kini ki jingja ki pau shai menta bak INFLUX ka jorba kita ki Jaka namar kini ki brio ki basuba bakide ki menderi kumuladon hibapla kio bandrung sok klem kot klem sla pada ki umdan banut bantalasi la ki dei ki badon kot don sla ne ban pensisha bakide ki nong India namar ki trai ki bawanra ki kiladap ban penbait lut ya ki jungnong kam baro देखो रे बाबा यार कुआरी तागुन लागছে সারা মানুষ ভিতরে ব্লাস্টিং মারিয়া আগুন লাগছে ও দেখো মানুষ সারা মরে গেছে ভিতরে বাসার কথা নাই ও দেখো আগুন লাগিয়া এক আদমিও নাই বাঁচিরা না আর দেখো মানুষে বেঠিনতে জামাইনতে বউয়াইনতে খিলা খান্দিরা ও দেখো ইয়া আল্লাহ ও দেখো সব মানুষ খামো ভিতরে
ও দেখো সব আগুন লাগছে Habatien, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kata ika dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.